Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Omdan Uwei ru ubalat ha ka Jingbthei ka Liengsuiñ Air India ha Ahmedabad. Police Commissioner jongka Ahmedabad GS Malik ong ban ka jingtokin ka wasdang ka peni ba Omdan Uwei ru ubalat bat nalor kata kidon sakiwei pat kibayap nakada ka jinghap ka Liengsuiñ ha ka building ka bakisa. Hadu ka por na paisngi ki pulit kilawan ra komba shispa laipo teli ki mediam sha hospital hendrai nalor kani kidang lap syu empat la ban pentikna kat nungut ki bayap namar bahadu menta ka bakila ban pentikna ki dei betang ki arspa saupu arngot ki badan hapo Liengsuiñ na ki arspa saupu arngot arspa laipo ngot ki dei ki nong let nyongwan bat khat arngot pat ki kenthop ya arngot ki pilot bat chipongot ki nong trei Naki arspa saupu arngot shispa nrup khandai ngot kidai kinong India san pulai ngot kinong Bilan henyong ngot kinong Portugal pat uwei pat udai unong Canada kila don ruk bon ngot kiba mensau kiba dan hapok ka building pakahap ka Liengsuiñ menteri rang bakdu ka ri Narendra Modi ka presiden ka Draupadi Murmu bat kiba bon ba ki noyalam kila pen pawa jing solem syaki bahiang hasam jong baro kiba yap Menteri Ketnat Civil Aviation Ram Mohan Naidu ulalai daladi hi syaka jaka baja kini kejingja ban pej ya kejinglong jingman Menteri Rang Bakdu ka United Kingdom Keir Starmer ula pentip syaki nong syong ka UK ba udang ya keren tha chi tha bat ka sarkar India ban yarap ban penpoi ki nong Bilan ki balayap akini kejingja kani ka Liengsuiñ jo ka Air India ka dei ka bami na Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ban Letsha Gatwick Airport ha London kala bethai tang katu ka ni minute tang Mariami na airport bat ka hap ha ka we ka building ka badai ka hostel jong ki samla pude doktor jong ka BJ Medical College ha Ahmedabad. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.